khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingrwai Hindi kaba la ai kyrteng Mera Dil, kaba la pynmih da u Jembersan Marak na Ri Bhoi District, la pyllait paidbah ha ka janmiet Sngi Saitjaiñ ka 13 tarik Nailar 2022 ha Jadhi Restaurant ha Nongpoh. Ha kaba la sakhi lang da ki tyngshop, ki puran ba paw khmat na them Ri Bhoi District, kynthup ruh ki nongïashim bynta jong kane ka music video, kiba kynthup ïa u Jembersan Marak uba dei u tyngshop, ka Bhanita Das kaba dei ka puran na ka jylla Assam, ki nongpynbit pynbiang, ki paralok parajor bad kiwei kiwei. Nalor ki nongïashim bynta ha kane ka music video, la wan sakhi lang da ki samla ka thaiñ kiba ju ïashim bynta ha ki kam ak phlim, kiba kynthup ïa u Bah Rijiet Khymdeit, u Bah Phondar Syiem, Kong Regina Lamu, ka Kong Lucivia Wahlang, Kong Joyce Mary Kharnaior, u Bah Jenewel Khongkliam, ka Kong Babel Marsing bad kiwei kiwei. Kmen shisyndon ba ngan ong ba i Bah Marak i dei shisha ita i tyngshop iba la rangbah, tangba i khlem pynduh ïa kata ka jinglong jong i ba in ïaid na ka por sha ka por ha ka khlem da peit ïa ka rta jong i, khlem da peit ïa kaei kaei kaba shane shatai, kaba shalyndet ïa ka jingshah kren ïa kane. Ha kane ka long kum ka social media mo, ki bun ki jingshah kren, ki jingshah kynthoh. Hynrei i khlem sngap ïa kata, i tur shakhmat. Kane ka long kaba i pynai mynsiem, ym tang na bynta jong ngi ki tyngshop ki puran jong kane ka ri Khasi, kane ka ri Meghalaya jong ngi. Hynrei ka dei ruh ka jingai mynsiem ïa ki rangbah briew. Ïa ki rangbah briew kiba kim dei ban peit ïa ka rta. Ngi la duh ïa i Kong Destina Mawrie iba ju na ka por sha ka por i ju long ita i puran iba la ak ïa ki bun tylli ki phlim. Hynrei mynta im don shym don lang bad ngi. Ngi la duh noh ïa i ha kane nong, na kane ka state jong ngi. Tangba kane ka long kaba i Bah Jembersan Pde i long ita i nongplie lynti biang sa shisien. Kaba ym dei tang na bynta jong ngi ki khynnah samla, jong ngi ki briew kiba ngi dang peit ïa ka rta jong ngi. Hynrei ma i la long i nongprat lynti na bynta ki rangbah briew, ki rangbah kiba kin pyni ïa la ka jong ka sap ka phong halor kita ki sap ki phong kiba ym dei tang ha ka rwai ka siaw, hynrei ha ka rukom ak ruh. Ban pynlait ka dei ka music video, Hindi music video. Te nga kwah ban tip ïa phi shaphang lyngba media halor balei nga shna da ka Hindi. U la jong nga dei u Garo, sah bad hapoh Ri Bhoi, ka nongrwai bad Khasi baroh arngut, male female, ka actress bad ba na Assam. Bad kine ki kine ki baroh ki team jong ka nongsynshar kane ka music video ka dei napoh Assam. Te nga kwah pynsai halor kane khyndiat. Te lehse namar ba nga kumba pynpaw mynne Regina Lamo, jingshisha nga mar shen dep kane syndet syndet nga shu diaw noh mynsiem, hynrei re nga mut sangeh noh halor ba ïohi ba comments ba beiñ, ba comments ba pher ba pher, comments ba bishni, comments ba beiñ ïa nga, comment ba ter ter. Haduh katta katta ki comments. Te wat la katta ruh nga dei kum rangbah, nga la rai, la bishar bha, lada nga halor ka jingïadei comments, la syndet syndet ka music video, ngi para Khasi, para doh, para sdang, la nga ruh nga wat jaitbynriew Garo ma kane nga im ïa kha hangne hapoh Ri Bhoi. Te namar ba ngi mynta ngan ujor bad Meghalaya, Assam. Shaphang ka film te hapoh North East te ka headquarter ka dei ka Assam. Hapoh Assam la hapoh kam film te la develop bha. Te hangne hapoh Khasi jong ngi, Khasi jong ngi ruh la mynta ki nongsynshar film, nongsynshar kine ki music video, nongsynshar short movie, dang thup baroh ki. Te la ïa ryngkat ryngkat bad ka Assam. Te nga ïa pyrkhat, te nga ruh nga don kata ka mynsiem ban kiew lyngba jong nga lehse kine kiba don hapoh ka sap ka phong ka don hapoh Meghalaya. Namar ba nga sah Assam, border Assam. Nga shiliang surok Assam, shiliang surok Meghalaya. Te barabor nga pyntip ïa phi namar ba ki Jirang constituency da ong barabor ong Gateway of Meghalaya. Te Gateway of Meghalaya ba dei ka mut ka jingkhang jong ka Meghalaya. Te kaei kaei baroh khoit nga la ïohi la bit la biang lut kine ki ba nongsynshar film Khasi jong ngi ruh, hynrei nga ïohi pat ba ujor kawei ka jylla bad ngi kwah compete, kwah challenging ka don. Kwah long bad long ba kwah pynlong level ban long top noh. Te na kata ka daw ka dei ka Jirang Gateway of Meghalaya. Te lada ki khang ka dei ka gate ka mut khlem wan rung kano kano ka long ka start. Khlem wan rung kano kano ka long ka jingthmu babha. Te na halor kata nga ruh ka sienjam sim kane ka bynta kane ban shna kane ka film, shna film music video, shna kane ka short video. Te nga ruh pyrkhat da kaba bha ngan plie lad, lada ka jingplie lad, lada pynplie jong ka gate kane, kumta Meghalaya baroh, lehse ka lyngba jingwanrah burom na Assam mo actress, ka nongïasna, nong cameraman, nong choreographer, o director, mynta nga sngew sarong, sngew la biang ka rukom jingleh jingïap kane kaba Mera Dil ban ïa u syndet syndet. Ka syndet syndet nga khlem ong khlem biang, ïa lade de ngi la biang, la i sngew la biang, tang ba paidbah pat i dang ïa duna namar ba nga dang mih nyngkong.